Te ba dang phi wan peit ïa ka film phi ïoh jingtip ne social media ne poster ta to. Te nga sa poi ban wan peit ïa ka film lyngba ka jingïohi ïa ki trailer ba pynlait hapoh YouTube nangta plus nangta nga sa ïaid lynti nangne na Police Bazar sa ïoh i ba la ïa wad poster ma. Te nga dei uwei u briew ba ju sngewtynnat bha ban peit film, peit cinema. Ym dei tang ka film Khasi, la wan film Hindi ruh nga peit bha. Naduh ka por ba dang rit ngi smat bha ban peit cinema, haduh mynta ngi sngewtynnat ban peit cinema. Namar ka dei ka jingsngewtynnat jong nga hi ban peit cinema, khamtam film Khasi ngi hap ban ïa kyrshan. Te nga wer ïa phi ki paralok ki parajor ba phin ïa wan ban ïa ai mynsiem lem ïa kane ka film, Raibi, kaba film, ka film ka long sha kaba itynnat. Ha ki khmat ki jong nga ka, nga la itynnat ïa ka film, tangba ha ki khmat jong phi pat ngam tip ïa kata, hynrei nga shu kyrpad ïa phi ki paralok ki parajor ba phin ïa wan ban ai ban support da kaba phi wan peit ïa kane ka film, ka Raibi ba la, ka film ba la direct da i Bah Rikinus Disiar. Te i Bah Rikinus Disiar i dei ba ngi la ithuh ithaw naduh mynshwa ba nga ruh nga dang kham khynnah, nga la ithuh ithaw bha. Te na kata ka daw nga sngewtynnat ban wan peit ïa ka film jong i ruh. Ym dei tang ka film jong i, hynrei ïa ka film Khasi baroh hi nga sngewtynnat ban wan peit. Khamtam artat ba nga dei u briew ba sngewtynnat ban peit film lane ban peit cinema. Te hadien phi la peit ïa kane ka film, kaei ki bynta kiba phi kham itynnat? Kane ka film ka jingitynnat jong nga ka bynta ka long beit ba shaphang shipara. Katu te ka long ka don ka jingktah khyndiat namar ba bunsien hi haba long haba shipara ruh teng teng ngi donkam ban ïa long shiparalok te, ngi donkam ban ïa long shiparalok te ban tip ïa kaei ka jingjia, kaei ka jingjynjar te. Khnang ba lada phi don kano kano ka jingeh, haba phi don ki hynmen ki para phi dei ban kynjoh ktien na ki hynmen ki para khnang ba phin lait na kino kino ki jingeh ki jingjynjar kan. Phi don em ka jingktah mynsiem jong phi ba phi peit ïa kane ka film? Haba nga peit ïa kane ka film te ka long kaba ktah sha namar nga ruh nga dei bym don kmie bym don kpa shuh. Te ka long ktah bha khyndiat ha kito ki bynta kan namar ba phi la sngewthuh ïa lada phim don shuh kmie kpa kaei kaba pynlong ïa ki briew kan. Te katu kawei ka bynta ka long kaba pynktah bha ïa nga. La jan jaw mat hi tangba long nga dei u briew ba kham eh rngiew ma. Kham eh ta ka mynsiem ngam jaw mat kan. Te long nga itynnat bha katu ka bynta te. Te kaei kaba phi don ban ong sha phi ki paidbah shisien? Na ka liang jong nga kaba nga dei ban ong ïa ki paidbah barabor na ka por sha ka por hi, man ki nongpeit film, man ki nongshna film, ki ju kyrpad beit ïa ki paidbah ma ki mar ba phin ïa wan ban ïa ai lem ka jingsupport na bynta kane ka film Raibi. Ka long shisha ka film kaba itynnat. Lada phi pynshong nongrim bha ïa ka kyrteng tang jong ka film ruh, nga tharai phi la sngewthuh ïa kaei ka jingmut. Ngam da donkam than ban batai ruh kata te. Kumta na ka liang jong nga nga wer ïa phi ki paralok ki parajor, khamtam ïa ki paralok kiba sah shane shajan, lehse ki paralok ba kham sha jngai ki kham jynjar mo namar ba la jngai te. Te nga kyrpad ïa phi kiba sah kham hangne khapsor te ba phin ïa wan kein ban ïa ai lem ka jingsupport ka jong phi. Da kaba peit ïa kane ka film Raibi khnang ba ka jingsupport ka jong phi ban kyntiew ïa ki nongshna film. Te lyngba ka jingkyntiew ïa ki nongshna film, ki nongshna film ki ïoh ban ai kam ai jam pat ïa ki nongak kan. Te tang kata hi na ka liang jong nga, khublei shibun, khublei shihajar nguh.